Ngangai babaro ngitip ha balang ba ke jingwan poi ke gospel harilum ba iye jongi kala pynkylla ya ke rukom im ke rukom shong rukom sa ke gospel ke yarab ingi om tang ha ke jingim ke bakan jaman siem hendai ru ke yarab yangi kumno ban sumar ya lede ha pang basitam leng ba ki doktor bat ki hospital kumno banyak sad bat ban long kum ki wei pat ki para benriu ha ka kamai ke kaji ka trei ka ta ka tho katar leng ba ke jingwan ra ki missionary ya ki school rit bat ki school ba ke gospel ba bha kalawan ra jingger khu om tang ya ke ri khasi bat jantia handrai kalawan ra ru ya ke jingkala ha ki jela ba marjan kumjo ke wei na kita ke dei ke jela nagalan phila ban poi sha nagalan leng ba ki airplane na umroy ne na Guwahati nang talang ba ki surok kali badru dakarel. Kadan kawai ke dustur bat ke culture jong kinaga, kiba ke gospel kala pynkylla bat kata kalong, ba ke gospel kala la ban pendu jaj sendon ya ke Nongkhrai Khlieh briew hab deng kinaga. Ka Nongkhrai Khlieh hab deng kinaga kalong kum ka sports ne ka tamasa hakaba uno ubala ban Nongkhrai Khlieh ya ne ka briew ne wat ya ki khna ki bomde na ka jaj benriu jongki la nyau yo kum hero ya ki Khlieh ne ki shinrong Khlieh bala nyau ya ki kum ki kop la ne ki medal bad uno ubayo ban ba ne ban bu kai bun ki Khlieh ha ka yeng jong ula ban long kum unong yelam jongki Hendrai ngi aingu pad ya ublei bahadian ba kinaga ki pediang ya ke gospel u Jesu Christ kila pendu no ya kene ke culture ke basniu uwai na ki paralok ulai thu kumne baladon ki kenhuan banabar jong kanagalan hadin ba kila yo I ya ki yeng mane bahe ki babun kila benyau ba ke gospel kala penjot ya ke culture bad uta uparalok naga ulai lam yaki Syakawai ke yeng ke balarim, bad ha kata ke yeng ladon ki shinrong Khlieh, bad ulaong ha kita ki briew, jin lada ke gospel kampat syam lapoi setia syakane ke jela, ke Khlieh jong pi baro kaladon ha kene ke jaka menta. Hadin ba kita ki briew kilas ngau ya ke jingma ha bagi yo I ya ki shinrong Khlieh bahendai, ki hab ban kubur ba kalong ke badan kam ban pendu ya kum kine ki dustur ki babu ya ke jingma ha ki parajat benrio hangni phila ban yo I ya ki jingbu jingken mau ya ki jakasa jong ki jat benrio ba pher jong ki naga bad laru ban yo I ya ki shinrong Khlieh briew ki bala pen I kumno ba ki wa ya ki hakmat jong ki yeng jong ki Philaru ban yo I ya kaksing balong kum kalieng bad haba ki khot sya ke jingile thma ki tiet ya kene kaksing balada ki yo pan Nongkhrai Khlieh yano onda haba ki wan pai ki tiet biang ya kene kaksing ban penbana ba ki la job thma bad ba ki la yo ban wan ra kop da ka Khlieh breu Hendrai ngi aingu pad ya ublei bementa kumba kendai pau persen na kinaga dai ki bala ino ya ke jinglong barim ke bagi Nongkhrai Khlieh mensua menta ki long kinong bud jong u Jesu Christ bat kim Nongkhrai Khlieh shu yero yo try